Hapedeng ka jing le niam pam sonde lane ka bangi jukot ka jing seng slatlai syak terbom kensan khlat hadu lai posangut hakate ka jingja ka jing hier thma ka ba sherkai jong ka Russia ya ka somi jong ka Ukraine kala syak keno kum ka jing bakla jong Trump u presiden jong ka ri Amerika u Donald Trump u loong ba ka jing hier thma da ki namding ballistic missile jong ka Russia hakan nong ba somi kabadon sate lamlingi jong ka Ukraine ha kabala penyap ya laipo saungut ki briu kum ka jing bakla artili ki missile ki lapthei ha pedeng jong ka nongba ha kapor kum ba chipo baje khatsan minit man step kat ba ki briu ki dang yalum ban rakhe ya ka pam sonde lane ka jingra satlai kasngi ban ningkong jong ka tayo bakhuj jong ki Kristan ha kaba ki layap om duna ya laipo saungut Batman sau palat chis pangut ong kihe sorkar. Katay ka jing hier thma kaba u presiden jo ka Ukraine u Volodymyr Zelensky u ong bakala penyap ya arngut ki khna bat kumju da ki phongut ki wepat kala sya penremjur. U Trump u bala sya keno ba u don hakaliang jong ka Russia kat ba u dangwat ban pej ya ka jing sange ya siat hapdeng ka Moscow bat kayo. Ula khot ya katika jing thombor kum ka jing le ben ka bacher khai ula benrap balaya thu ya u ba kila bakla Henry syam la batai benia habakeli yano uthau u Zelensky u badang persyang teng ban khanglat ya ka jingete bala penlong da ka US ka bala snak kerpang ban penbiang ya ki jing dawa jong ka Russia ula kentu yu Trump ba unle jingo ya la kari haswa bakan poi syakano kano ka jingete ha ka jingya keren arliang mamla ka badang yaj syakmat ha pedeng ka Washington bat ka Moscow snow bawan ra sywa kino ki jadrai kino ki rukom ya keren wan ban pej ya ki briu ki riu pai ba ki riu slur ki hospital ki jing mane ki khna ki bala syap penjot ne ki bala syap penyap ong Zelensky ha ka jingya keren bat ka CBS program kaban rupo menit u menteri kambari jong ka Poland u Radosław Sikorski u laong haka siningkong ba u Kermen ba hadin ka jing thombor ka somi u Trump bat ka sorkar jong u kin yoi ba u presiden ka Russia u Vladimir Putin u leben ya ka jing bha jong ki u Zelensky u lakloi ban khot ya kin nong yalam jong ka perthei ban snowlem ya ki rupai ba ki balaya kalong ka bakong san baka pertekan om sngap jar ne klem perkat ki jing hier thma jong ka Russia kim dei hok pan yo Henry tang ka jing penrem ulat ho haki social media ka dei bandon ka jing penbor ya ka Russia ban penkutno ya ka thma ban pentikena ya ka jing singai na ka ban tagi briu lakmi lenti baka jingyap kan nang kiu ong ka kubor jong ki tenat bakerki syam ladon kano ka jingkan thok mardor na ka Russia ki video bala penmi na katika jaka haki channel patikena ki peni ki medyap hamadan hapedeng ki tedam bat kal hakeleng ka somi pedeng hakane ka pam sonde ka ba pernai ka imlang salang jongi kalamat ya ka jinge ka ba sherkai ong u acting mayor jong ka somi u Artem Kobzar ha ka kerwo hakiransan social media